Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ka sor Shillong kaba dei ka nongbah jong ka jylla Meghalaya ka dei kaba jur bha ha kaba ïadei bad ka jingkwah ki paidbah ban bam ïa ka doh sniang. Namar tang ha ka shi sngi ka jingshoh doh kam duna ïa ka 200 tylli ki sniang wat hadien ba la pynkiew dor ruh. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Alexander Kharsynniang uba dei u General Secretary ka Thangsning Pig Butcher Association halor ka jingkiew dor ka doh sniang ha Shillong, u la pynpaw ba ka daw ka dei namar ka jingkiew dor u sniang. U Bah Alex u la ïathuh ba ka jylla 80 na ka 100 ki dang shaniah ïa ka doh sniang na shabar jong ka jylla bad ki hap ban thied beit ïa ki sniang na ka jylla Assam. Bad kaei kaba ki thied mynshuwa ha ka dor 10,000 mynta ki la hap thied 12,000 tyngka. Bad dei halor kane kim banse ban pynkiew ïa ka dor. Shuh shuh u Bah Alex u la ïathuh ba ha ka shi sngi ka jingdawa jong ki paidbah kiba bam doh sniang kam duna ïa ka 200 tylli ha ka shi sngi. Bad ka jingkyrduh sniang na ka jylla ka dei ba ki nongri sniang mynta kim shym la ri shuh namar ba la rem ka bai jingbam. Ka jingpynkiew dor ïa ngi ka doh sniang mynta kan dei ka jingdei ba la rem palat ka sniang. Ka sniang kaba thied mynta ka long beit na ka 10,000 mynta ngi hap thied 12,000, 12,500, dei kata ka daw ba ngi sa hap ban pynkiew noh ïa ka dor doh. Ka rem na jaka ba thied, ka la rem palat ka dor mar kan. Por mynshuwa ka sniang ba ngi thied ngi nangtei na Byrnihat, ka long ngi thied beit tang ngi Khasi Jaiñtia long noh. Mynta nangtei la bun ba thied na Assam, Dimapur, Arunachal Pradesh ki la wan thied nangtei, da long ka mar ka long ka la ïaid sawdong ka North East phi na ka juh ka jaka. Dei kata rukom sa ka la rem ka mar. 80% ïa ka mar kaba ngi ot nangne hapoh Shillong ka dei ba nabar beit. Assam, UP, Orissa, Bengal, West Bengal. Ka bun na Byrni, ka ot ba mynta ka dei na Byrni ka dei tang ki niang Assam. Ba poi na ka jylla Assam. Te ki batam ki niang lieh, don nangtei niang ba lieh, te ki ba lieh ki dei ba poi na sha thaiñ UP Delhi. Ha ïew ki don kiba dei mut shini doh shnong kum ha Mawlai ne te ki duna ban ot, kita bun ki ot ine niang long kum niang Khasi shane ki niang ïong ito. Ka don hi ka khyndiat ka jingïapher. Kito ki long ki kham heh kshong. Kito ki heh kshong ka doh ma kam ka jingmad ka duna ka doh. Ym long ba long kine ki long kum local jong ngi shane. Kin bam ka doh ki long sma ubi kan. Ha shi sngi ha Shillong ym duna ïa ka 200 tylli. Ha ka shi sngi mut. Along ka Ïewduh, ka Laitumkhrah, ka Nongthymmai, ka Mawlai, ka lum lang kane ka sor Shillong baroh kawei kan. Ïa ka 200 kam duna ha shi sngi. Te kata rukom hangne state jong ngi ka demand ka bun ïa ka doh. Tang ka jingmih kam don kan hangne te. 20%, 80% ka wan mih nabar. Ha Shillong bun na Mylliem, Laitkor. Kine ki Sadew, Mawkriah. Man ka sngi ki lah ban pynbiang. Man ka sngi kim lah. Kito tang ba nangtu shnong la jong te ka la lut tang kito ki ba ot ka Mawngap, ka Ñiewmer. Kine ki Sadew, ki Mawkriah tang ba nangtu ki la lut tu sniang. Lada thied ka dor kaba rem na ki kam tad ka sniang la shane. Shane ki sniang kiba rem. Mynshuwa tu kane phi hangne hangi ki bun ba ri. Mynshuwa duna sniang lei tang ka Mawlai kane ka Mawpat la ïoh sniang ka bun ka sniang lei mynta ki nongri ki la duna. Balei ki duna long ka jingbam ka rem beit hangne hangi. Kum skop kane tai ka rem de. Nang ki nongri kim lah ban pyndap. Shabar ka tad ka skop sniang kane ka duna dor ka Assam ka duna de ka skop. Sha Assam na khein 800 shi byrni ki ong. Shane shi byrni 14, 1300, 1400 shi byrni. Ïa kata dam nang batai nang ïa ka daw kata de. Shi thuh khana ïa phi ka Assam, ka government jong ka Assam ka peit ïa ki nongrep, ïa ki nongpynlong kumno ba kin pynroi ki sniang ne tai. Government jong ngi hangne kam pynleit jingmut sa kine. Ka jingpeit jong nga mynta nga la dih doh la kata snem kan kam pynleit jingmut sa kine ki nongri sniang kumno kan aje rap ba kin ri sniang kam pynleit jingmut government. Te ngi hap shu ap ïa nabar. Ta daw kiew ne na ka liang jong ngi ngim pat kwah ban pynkiew dor. Ha jing la rem la sniang mynta la san bnai dum nai tang ban sing la long meeting. La ud para nongri doh am tu la ud nong bha bara noh ka dor doh ta daw kan. Lei na ka liang jong ngi orson ngim pat kwah. Lei ki paidbah para bidi doh lei naduh bnai December ki la demand ban pynkiew noh ïa ka dor doh. Lei ngi ong ap sha ap sha na ka dang mih sngi ka mar ka dang duna ka dang duna. Kam duna ka bar mut ka la demand ka la jur te. Ka long tang na ka Assam ka bsai ka North East baroh kawei. Antad jong ngi nongdie doh ban ïa ka 200 tam baroh sor Shillong ki don. Tang ha Ïaduh 50 60 ka don. Lait noh ka Motphran, lait noh ka Jaïaw, man la ki dong phi nongdie doh ki bun. Nga kynthup tang ka Shillong. Nongkhei bad Jowai bad Mairang bad Nongstoiñ ban ïa ka 300 400 sngi ka don ka demand. Nga kren tang ïa ka Shillong. Ïa ka 200 kam duna, mynta balei ngi ïoh jingkheiñ hangtei. Bad ha Laimer ki don, bad sha Mawlai, ha Mawïong, sha Nongthymmai. Ha Mawïong shi dang mih te 70 80 tylli. Kata ka man ka shi ka ïaid 200 ne, sajan ka kheiñ double, ka la long 400. Ka demand ka la jur hangne ngi mo, state jong ngi tang ba ka jingmih ka doh kam don, ka da ka rukom. Mynta kane ka doh doh ka lah ban neh tang 5 bnai 6 bnai ruh te kane. Kaba bun na Byrni hangne. Ka bai gate aïu, ka bai gate aïu, ka bai pulit aïu, ka bun ba. Shi kali te kat na Byrni hangne te 3-4 hajar eh hap siew. Tang bai lynti. Lait noh ki bai kali bai ei. Tang ki bai gate, ki bai aïu, ki bai aïu, ki ba shim sawthuh sawtaw shuh. 3-4 hajar don ki shisha kham bun. Dei ta rukom ka sakiew. Ka jinglut ka bun. Ngi tang bai pynkhuid uwei u sniang 800 uwei. Bai pynkhuid, tang bai pynkhuid. Naduh ha Mawïong te jaka doh jong sorkar te. La don sien arsien bang leh ïakynduh, ki la wan ruh hi hangtei jaka doh kine ki principal secretary jong veterinary. Jong ba ka don da ka scheme piggery mission mo. Don da ka 2200 klur ka piggery mission. U snem ïa ka don ka meeting. Dei katu nga peit kam poi shano shano. Ka sah tang jingkren ba kin sam shatu, kin sam shatu. Ngam i ba ki ai jingïarap shinong khnong shini shatai kan. Jingkren ki ïathuh ïa ngi ba ka don ka piggery mission, phi ruh phi ïatip ïa tharai. Da ka 200 klur ba ïoh na central government. Ngam i kam poi shano shano ba kan ai jingïarap ïa nongkyndong ba kin ïa ri sniang.